Ka Sorkar Meghalaya Kalapan ya kajing kershan pisa kabakot Henry Uspa Henry Peusau pon sau peu khandai klur na ka Sorkar Preng na ka banta ka Karo Hills Autonomous District Council GHADC kabadon hapreng ka jingkerdu pisa lengba ka agreed tax of settlement ne ka jingete kular hapreng ka Sorkar Preng Sorkar Jela bat ke kenhun king atiar kabal khaliap lamano ka Achik National Volunteers Council ANVC bat ANVCB na katai lapan ro ya ka arspa sanpro arklur na kabenta bansiu ya ketulop jong kinong trai ka GHADC kabala sateng menta la sau prulai benai ha ka shithi kabala pha sha secretary Ministry of Home Affairs MHA da commissioner and secretary in charge planning investment promotion and Sustainable Development Department u Dr. Vijay Kumardi ulong ka GHADC kalabu ya kajing dawa ya kajing don kam Henry Uspa Henry Peusau pon sau peu khandai klur na kabanta kikam bat kijing don kam jong council na kabha tangka jong ka additional financials and special projects hapo jong kajing ete kular hapdeng ka Sorkar Preng Sorkar Meghalaya bat ke ANVC and ANVCB nga kantu yipi ba pinseu pha ban simkhialang yakani bat ban manjur ban bha ya katai kupisa na kabanta ka jingdon kam jom ka konsil katkum ka agreed tax of settlement ula pentim ba ka Ministry of Environment Forest and Climate Change kaladep ban manjur ya ki project jom ki kam ki bayadai bat ka tanat forest hapo ka jinglut jingsep ka bakot ya kala spa pra pon khat sau kulur ka DPR kabayadai bat ke jingbo ya ki solar street light jing penbha ya ki yoki hat ha ki thanong kendong ka jing kentiu ya ka jing rep ya ki sok ki pai bat ke jing long kongsan jong ki processing unit kadai kabalapha ya ka jing terwa ban yarap pisa ha ka jing lut jing sep kabakot chispa sau pon lai pheu sau kulur nalor kani namar ke jing hiar kansan ha ka jing yoklum ya ka khajna jong ka council kamshim lala ban siu pendep ya ketulop jong kinong trai bat kumta ke konsil kalapan ya ke jingirap kaba tang sisin kum ke kran kaba aspa sanruar pon siro klur laong u Dr. Kumar